Mentang ini pej ya kalenti ya ka ken honi le kai football ka Argentina haka World Cup arajar RPR naga namrem syakala du jong ka World Cup arajar RPR. Ka World Cup arajar RPR kadai ka World Cup ka ba kamper namar kani ka World Cup la penlong hagi menai telang. Bat kadai ru ka sin ka baningkong ban penlong ya ka jingal kai FIFA World Cup hagi menai telang. Hagan ka World Cup ki don live POR tali ken hun ki bani keni ya ka namal adu bani ora ya ka FIFA World Cup trophy shala ka jongkari bat ka deru ka jing pos new jong man lau player bani ora ya ka FIFA World Cup trophy kinong Cristiano jong Ronaldo ki angnut ba ka Portugal kan job ya ka World Cup kenang ba Ronaldo bani ora ya ka World Cup trophy shwa bon shom thai bat kumju ru kinong Cristiano jong Messi ki kwa kumju baka Argentina kani ora ikan amal adu joko FIFA World Cup arajar RPR. Hagan ka World Cup arajar RPR ka Argentina ka haba ka grup C rengkat ka Saudi Arabia, Mexico, bad kari Poland, bad baro kidai kiken hun ki ba klanbor. Haga jingal ka istang jong ka Argentina hagan ka World Cup arajar RPR kadai Persia ka Saudi Arabia. Hagan ka jingal kai ka Argentina kalayo shwa ban penkhi jar nengkong tang ha kemenit ka shipeu leng ba ka penalti balakan chat dorang ile kai bakan sai jongka Lionel Messi bad kane ka shikul kalane hadu bukut ka kelas stem Henry ha ka kelamin kata ha kemenit ka sau peu pra ka Saudi Arabia kalayo ban tap ya ka gol pen ya khai leng bo Al Sheri batang hadin san minit kata ha kemenit ka san peu lai klempoi perkhat ka Saudi Arabia kalayo biang bentap ya ka gol pentam lengbau al dausari badai lemagani ka gol kirang ile kai jong ka Saudi Arabia ki klem ailat shu ya kirang ile kai ka Argentina paniot tap ya ka gol penia khai hadu bokot ka kendai feminin bad khat 6 minit ka additional time bad ka Argentina kalaman ya ka namrem hak jingle kai banengkong jong ka kani ka World Cup arajar RPR Persia ya ka Saudi Arabia da ar la kawai baleng bagani ka namrem kala pendu jingkermen ya ka Argentina pani urung sya ka raup 16 namar ka don kamban job ya baro ki jingle kai ki petang sa jongka ha ka grup C ka jingle kai ka ba ar jongka Argentina ka dei Persia ka Mexico hagani ki jingle kai baro artli ki kenhun ki klemla abad pen khijar hadu bokod ka kelas stem badai ha ka kelamit kata ha ka minit ka ban riu peu sau ka Argentina kalayo ban tap ya ka gol ka baningkong hagan ki jingle kai leng bau Lionel Messi badia ka bol lai rapen bu dau Di Maria bada shwa ban kot sya ka kendai peu minit kata ha ka minit ka ba pra peu nyau Enzo Fernandez ulio ban tap ya ka gol ka ba ar na ka benta ka Argentina bad ka deru ka gol ka baningkong jong u ha ka jingle kai FIFA World Cup badia ka bol lai rapen bu dau Messi badai lama gini ki argol ka Argentina kala khur ga nam jom hagan ki jingle kai ba ar jongka da arlanot Persia ka Mexico baleng bagan ki jingjob ka Argentina kala yo men simpiang pane urung sya ka raup 16 aga jingle kai raup 16 ka Argentina ka yakendu Persia ka Australia ka badai ka runners up naga group D bar ka basneu tenan naga menta ka Argentina ka long ba ka klempat ju syarem hakmat ka Australia naduk snam khat khandai spa pra pra bad hagan ki jingle kai World Cup raup 16 ka Argentina ka don jingkermen ban pelimbiang ya ka Australia habangi phai sya ka jingle kai raup 16 ka Argentina ka liyo ban tap ya ka gol ka baningkong tang ha ka minit ka ba live pausan lengbau Messi bad ya ka bol lai rapen bu da utamendi bad leng bagan ka shigol ka Argentina ka tam ha ka kela step da shigol lanot bad ha ka kela min kata ha ka minit ka ba san peu nyau Alvarez layo ban tap ya ka gol ka ba ar nak benta ka Argentina Henry ka Australia ka layo ban pai ya ka shigol leng ba ka un gol jong ka Argentina bad hadu bukot ka jingle kai ka Argentina ka lala ban pelem ka Australia da ar la ka wei bad kala pen kutno ya ka jingle lenti jong ka Australia hagan ka jingle kai FIFA World Cup arajar RPR bad leng ba ka jingjob ka Argentina ka layo ban ro ya ka quarter final Gejingle kai quarter final ka Argentina kaya kendu Persia ka Netherlands kabadai ka kenhun ka bala penlim ya ka USA haga jingle kai raup 16 dalai la ka wei habangi phai sya ka jingle kai quarter final hapreng kini ki artali ki kenhun ka Argentina kalayo pat penkhi jar nengkong haga minit ka balai pausan leng bau Molina badia ka bol lai rapen bu dau Messi
Bad hadu bukur ka kela step ka Argentina katam da shikulanon. Abangi pai sya ka kela mid ka Argentina kaliyo ban tap ya ka gol ka ba ar. Haga minit ka ba nyau peulai leng ba ka penalti balakan jat tau Messi. Ban leng ba gini ki ar gol ka Argentina kala Don Jinkerman banyo rung suk sya ka semi final. Henry Klempoi perkhan ka Netherlands kalala ban penia khai ya ki ar gol jong ka Argentina ya ka gol ka banengkong kala yo ban tap haga minit ka ba pra peulai bad ya ka gol ka ba ar kala yo ban tap ha shwa ban kun ka jingle kai kata ka minit ka ba khandai peu plus khatway bad dei lama gini ki ar gol jong ka Netherlands kila pen sngap jar ya ki nong Christian jong ka Argentina bad kane ka jingle kai kala ne damar ar gol hadu bokot ka khandai peu minit bad khatway minit ka additional time bad leng ba kane ka jingle kai lahap ban ra sha ka extra time ka balai peu minit Henry hagani ka extra time ru amdon ki balla ban thep ya ka gul pentam ban laha ban ra sha ka penalty shootout ban rai ya ka nong job ban dei ha ka penalty shootout ki rangele kai jong ka Argentina ki klem pen le no ei haga ba gi lala ban pelim ya ka Netherlands da saw lalai ban leng ba ka jing job ka Argentina kaliyo ban rong sha ka semi final bad kadang jan ban yo rong biang sha ka final hadin prasnem katana du ka World Cup ar palalong ha Brazil haga ba kala sha pelim haga Germany Hashwa ban kod ka jingle kai semi final ka Argentina ka hapne kandu Persia ya Croatia ka badai ka kenhon ka balala ban pelim ya ka Brazil aga jingle kai quarter final lengba ka penalty shootout bad ka Croatia ka dairu ka kenhon ka basha rem ha ka final ha ka World Cup arajar khatra Persia ya ka France haba phai shagre ka jingle kai semi final ka Argentina kalayo ban penkhi jar nengkong haga minit ka balai peu sau leng ba ka penalti balakan jat dau Messi batang hadin san minit kata haga minit ka balai pekendai ka Argentina kalayo biang ban chep ya ka gol ka ba ar leng bau Alvarez badhadu bukut ka kela step ka Argentina ka tam da ar lanon badha ka kela mid kata haga minit ka ba kenreu peu kendai u Alvarez layo biang ban chep ya ka gol ka ba ar ka jong u bad ka balai nak banta ka Argentina Badia ke bol lera penbu dau Lionel Messi. Baleng bang ini gilai gol ke Argentina kalala ban pelim ya ke Croatia da lai lanot. Haga ne ke jinga kai semi final bat kum juru kala penkut ya ke lentia jo ke Croatia. Tanga ke semi final haga ne ke World Cup arajar RPR. Baleng bang ne ke jing job ke Argentina kala yo ban rong biang sya ke final. Jong ke FIFA World Cup hadin prasnam kata nudu usnam arajar khatsau bargane ke dairu ke sin ke bahan riu bagayo rong sya ke FIFA World Cup final kajingal kai World Cup final kadai hapdeng ke Argentina Persia ke France kala yo ban rong sya ke final kadai hadin bagalala ban pelim ya ke Morocco haga jingal kai semi final da Arlanon bargine gi artli ken hon gi lai kendu haga jingal kai World Cup laisin kata haus nam khat kandai spa lai peu ka Argentina ka job haus nam khat kandai spa nyau peu pra ka Argentina kala job yang ya ka France bara haus nam arajar khat pra ka France kala la ban pelim ya ka Argentina barhang ne ka final arajar RPR ka France ka Don Jinkerman ban penlim biang ya ka Argentina namar ka de champion jongus nem arajar khatra haga ne ka jingla kai final lawan ban Saki hadu pra pe prajar kandai spa enriu pe ngun kinong Christian jong kine ki artli ki kanhun bad kum juru daki billion ngun kinong Saki hakeleng sodong ke perthei bad bun kinong pej ya kane ka jingla kai final ki khemi lenti bau Messi uniora nengkong ya ka World Cup trophy hadin South League World Cup ki bau mi wadan uklem yo bandra bad bun ginong Christian jong Messi ki kermen bagani ka World Cup ka basan jong u kan se yo so jong ka jing job abangi phai sha ka jing le kai final ka Argentina kala yo shwa bad pen khi jar nengkong leng baga penalti palakan jat dau Messi haka minit ka ba RPR batang hadin khat lai minit kata haka minit ka ba lai peu henriu ka Argentina kala yo biang ban thep ya ka gul ka ba ar leng bau Di Maria badia ke bol lai rapen bu dau Mark Alistar badai lama gini ki ar gol ke Argentina ka tam ha ka kela step da ar lanot habangi phai pat sha ka kela min ka jingale kai ka nek kumju wala ki rangele kai jong ka France kela persyang banyo penkhi jar Henry ki klemla badai hadu ka minit ka ba prapeu leng ba ka penalti balakan chat dau Mbappe ka France kala yo ban pen phai ka shikul jong ka Argentina batang hadin shi minit Klempoi perkhan ka France kala pen sngap jar ya ki nong Christian jong ka Argentina haga bagala yo ban thep ya ka gul pen ya khai
leng baga gul ka ba itanat ka balayo thep dau Mbappe badia ka bol lai rapenbu dau Thuram bat leng baga ne ka gul penya khai jong France ka jing ang not jong ki nong Cristiano Lionel Messi kala nang jingai biang bat hadu bokot ka khandai peu minute bat khandai minute ka additional time ka jing lai kai ka ne kumchu haga ba barok artli ki ken hun ke khai tamar ar gol bat lahab anra sya ka extra time ka balai peu minute bat ha ka wat ka baning kong jong ka extra time omdon ki bayo ban khi jar bat dei ha ka wat ka ba ar Lionel Messi ula penyo men simbiang ya ka Argentina ha ka ba ulio ban thep ya ka gol ka ba ar jong o ha ka ne ka jing lai kai final bat ka deru ka gol pentam naga benta ka Argentina Henry ka jing komen jong ginong Cristiano ka Argentina ka ne tang shipor namar haswa ban kot ka extra time kata ha ka minute ka ba shispa khat khandai ka France kala siu kuliang biang leng bag penalty badia kani ka penalty lakan jat biang dau Mbappe bat kani ka dei ru ka gol hat-trick ka jong o bat u Mbappe ula kala long player baar ban yo thep hat-trick ha ka jing lai kai World Cup final bat haswa ban kot ka jing lai kai kata ha ka minute ka ba shispa ar peu plus lai ka gajat jong goalkeeper ka Argentina kala pelai ya ka Argentina na ka namrem bat hadu bokot ka extra time baro artali ken hun kia khai tamar lai gol bat lahab ban pendon kam da ka penalty shootout ban rai mano ban yora ya ka nam jom bat dei hak penalty shootout bala kan jat mar san ngon kirang ele kai ka Argentina aga jinga lam jong Messi ki klem penle no ei haga bagi liyo ban thep baro saungon Henry ka France wat lau Mbappe ulai lam ban thep gol Henry ki klem la ban thep lut haga ba arngot ki klem la ban penrong bat ka Argentina kala la ban penlem ya ka France haga ne ka penalty shootout da saula ar bat leng ba ga jing job kirang ele kai jong ka Argentina kham tamu Messi ki chau man da jing komen bat ka Argentina kala long biang ka champions hadin live news nem kata na du ko por jong Maradona bat ka ne ka dei ru ka sin ka balai ba ka Argentina kalong ka champions kasin ka baning kong ka dei house nem khat khandai spa nyau peu pra kasin ka baar ka dei house nem khat khandai spa pra phan reu haga jing lam jong Maradona bat kasin ka balai ka dei how news nem jing lam jong Lionel Messi ka Brazil kadang bat kum kari ka bajob buntam ya ka FIFA World Cup haga baga job sansin ka Germany bat ka Italy ki job marsausin bat ka Argentina ka job laisin kat baga France ka job arsin